Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng jong u Jisu Nongpynim. U nongsiewspah jong nga bad jong phi. Nga ngeit kane ka khubor kaba nga buh ha kane ka por lane kane ka phang kaba nga kren ha kane ka por kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba ïohsngew bad kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren ha kane ka por ka long kaba donkam khamtam ïa ngi ki briew kiba ju shakri ïa ka kam ka jong U Blei, kiba ju ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba ju kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit kan ai mynsiem ïa phi ïa kane ka khubor bad katba nga nang pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, katba nga nang puson ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka la long ka jingkyrkhu shikatdei eh ïa nga uba kren ïa kane ka por. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi khamtam kiba ju shakri ïa ka kam ka jong U Blei. Bad kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor jong kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngan kren ïa kane ka por, kaba nga buh ïa kane ka kyntien. Hato phi la nud ne em ban kheiñduh noh ïa la ka jong ka mynsiem na ka bynta ka kam ka jong U Blei? Kane ka dei ka khubor lane kata ka ktien ka jong U Blei kaba nga buh ha kane ka por. Nga ngeit haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren ha kane ka por, kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba sngap bad kiba ju shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei bad kiba ju burom ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba long la kloi ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Lehse phi la shakri ïa U Trai la katto katne snem. Phim nud ban kheiñduh noh ïa la ka jong ka mynsiem nangta. U Blei, lehse ka don ka jingpynwit, ka don ka jingkhanglad ïa phi. Nga ngeit kane ka khubor kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba ïohsngew. Bad nga da ai mynsiem ïa phi ban pynlong la kloi ban long kita ki briew kiba nud ban kheiñduh noh ïa la ka jong ka mynsiem nangta U Trai U Nongpynim bad U Nongsiewspah. Bad nangta ka gospel jong ka jingpynim ka jong U Trai Jisu U Nongpynim bad U Nongsiewspah jong nga bad jong phi. Kane ka dei ka khubor jong ka ktien jong U Blei bad nga shim ïa ka dei ka ktien jong U Blei na ka kitab Ki Nongbishar ha ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 3. Ha kaba U Blei u la sei ïa u Jephtha u khun jong ka lynti bad u la pyndonkam namar ba u Jephtha u la long la kloi nangta U Blei bad long la kloi ban kheiñduh noh ïa la ka jong ka mynsiem nangta ka kam ka jong U Blei, u la long la kloi ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kine ki khun jong u Ammon kiba ju wan pyndik, kiba ju wan pynwit ïa ki khun Israel. Ba U Blei u la sei ïa une namar une u long la kloi ban kheiñduh noh ïa la ka jong ka mynsiem nangta U Blei. Bad ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 3, bad ngan shim ïa ine i dkhot iba kham long sngewtynnat kaba nga kren, kaba nga la buh ïa kane ka kyntien jong kane ka khubor jong ka ktien jong U Blei. Ka ong kumne, te haba nga la ïohi ba phim shym la pyllait ïa nga, nga la kheiñduh ïa la ka mynsiem. Bad nga la leit sha shiliang pyrshah ïa ki khun Ammon, bad U Trai u la ai noh ïa ki ha ka kti jong nga. Te namar balei ba phi ïa wan ha nga ha kane ka sngi ban ïaleh thma ïa nga? U Jephtha u buh jingkylli ïa kine ki khun Israel kiba wan ban ïaleh pyrshah ïa u. Bad u ong ïa kine ki ktien kaba nga da sngewtynnat eh palat hangne, u ong nga la kheiñduh ïa la ka mynsiem. U ong nga la kheiñduh ïa la ka jong ka mynsiem nangta U Blei. Bad u Jephtha u la kheiñduh ïa la ka jong ka mynsiem bad u la jop ïa kine ki khun jong Ammon. U Blei u sei ïa u Jephtha uba long la kloi ban kheiñduh ïa la ka jong ka jingim nangta ka kam ka jong U Blei. Ka myntoi ka jingbun jong ngi ki briew ba trei ka kam jong U Blei, hynrei ngim nud ban kheiñduh ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka mynsiem nangta ka kam ka jong U Blei. U Blei u wad ïa ki briew kiba long la kloi ban kheiñduh noh ïa la ka jong ka mynsiem, ïa la ka jong ka jingim nangta ka kam ka jong U Blei. Kane ka dei kata kaba U Blei u da kwah palat ïa kine ki sngi, namar kane ka gospel ka jong U Trai Jisu kum ïa kine ki sngi, kum ïa kane ka por, kum ïa kane ha une u snem lane kane ka ïa kaba mynta, ba ki briew ki donkam palat ïa ka gospel jong ka jingpynim. Ban kin ïohsngew lyngba jong nga jong phi kiba la shakri ka kam ka jong U Blei. Ban kin long la kloi ban ïeng ban kheiñduh noh ïa la ka jong ka mynsiem ban phla ban ïalap ïa kane ka khubor kaba bha ka jong U Blei sha ki briew kiba kwah ban ïohsngew bad kiba long la kloi ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei bad kiba pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u kwah ban sei ïa kita ki briew kiba long la kloi ban kheiñduh noh. Nga sngewtynnat haba nga pule ka Baibl, ki don Ki briew kiba U Blei u la khot, u la jied ïa ki sha ka kam ka jong U Blei bad ki long la kloi. Haba phi pule ïa kane ka ktien jong U Blei, phi shem ruh ha ka por ba u Moses u ïalam ïa ki khun Israel, ha kaba u Moses u la phah ban pynsyntiak ïa ka ri Kanaan. Bad u Kaleb bad u Joshua ki la leit ban syntiak, bad kine ki la khyndiat ban leit sha kane ka ri Kanaan, ban leit syntiak ïa kane ka ri Kanaan. Ba kin jop noh, ba U Blei un ai noh ïa kane ka ri Kanaan ha ki kti jong ki. Bad u Kaleb bad Joshua ki la khyndiat bad ki la leit namar U Blei bad namar ka kam ka jong U Blei kaba u Moses u la phah ïa ki. Ba ki la khyndiat, ba U Blei u la shim sngewbha ïa u Kaleb bad ïa u Joshua, ba U Blei u la kyrkhu shikatdei ïa palat ïa ki. Ba U Blei u don ryngkat, long ryngkat lem bad ki. Nga sngewtynnat ba nga pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka kitab jong Samuel ruh, ha ka lynnong kaba 17. Katba u kpa jong u David u la phah ïa u David ba un leit ai bam ïa ki hynmen lade haba ki don ha ka thma bad ki Philistia. Ba u David u dei tang u nongap langbrot, nongsharai ïa ki langbrot. Ba U Blei u la khot ïa u David. Ba u David haba u sharai ïa ki langbrot, la wan u sying, ba u la ïaleh, ba u la jop ïa u sying, ba U Blei u la ai noh ha ka kti jong u David u sying. Ba u David um don tiar, tang da ka kti u jop ban pynïap ïa u sying, kumjuh ïa ka dingim ruh. Ba u la ïada ïa ki langbrot. U la khyndiat ïa la ka jong ka jingim. Hato da pyrkhat ba dei ka jaka jong nga jong phi? Hato minot seh ban ïakynduh kum ïa kine ki mrad? Hynrei u David u khyndiat, ba U Blei u da long ryngkat ha u David. Bad katba u David u dang leit ban leit ai bam ki hynmen, u la ïohsngew ïa ka jingbyrngem jong u rangbah, ïa ka jingkren beiñ jong u rangbah ïa u Blei uba u David u shakri. Une u dei u Goliath, u la ibeiñ. Bad hadien ba u David u la ïohsngew bad u la ong ïa u syiem Saul, wat ai ko syiem ba ka dohnud jong me kan khawei. Ba ki khun Israel ki la khawei, ba ki la sheptieng ïa une u rangbah. Bad u David u la ong, nga la long la kloi ban ïeng na bynta U Blei, bad na bynta ka kam ka jong U Blei. Ba u David u la ïeng ban ïaleh ïa u Goliath. Bad u Goliath u la ibeiñ ïa u David namar u long ba samla. Ha ka lynnong kaba 17, phin pule na ka dkhot ba nyngkong haduh 58, phin shem. Bad u David u la ong ïa kine ki kyntien ïa u Goliath, me wan ha nga da u sum bad da ka stieh bad da ka waitlam, hynrei ma nga nga wan ha me da ka kyrteng jong U Blei u Abraham, Isak, Jakob, U Blei jong ki khun Israel uba me la kren beiñ. Bad u David u la leh, u la ïaleh ïa u Goliath bad u la jop. Namar u David u don ïa ka dohnud kaba shlur, u la khyndiat ïa la ka jong ka jingim. Bad U Blei u la aiti noh ïa u Goliath ha ka kti jong u David, bad u David u la pynïap ïa u Goliath. Phi, hangne u David u long briew ba shlur, ba khyndiat noh ïa la ka jong ka mynsiem na bynta U Blei, ban ïada ïa ki paidlang ki jong U Blei. Kata kaba U Blei u kwah palat ïa ngi kine ki sngi. Ngin ïeng haba ngi shakri ïa ka kam ka jong U Blei. Ngin long ki briew kiba long la kloi ban khyndiat noh ïa la ka jong ka jingim. Haba phi pule na ki kitab jong Jeremiah, ha ka lynnong kaba 3, ha kaba u syiem Nebukhadnessar u la pynïeng ïa ka dur blei kiba 6 phut. Bad u la pynbna ba ki dei ban mane dem haba ki ïohsngew ïa ki jingput, ïa ki jingtem. Bad uno uno uba mane un bret sha kane ka lawar ding. Hynrei ha kane ka por, ha kane ka shnat Babilon, la mih kine ki laingut ki samla, u Shadrak, Meshak, Abednego, bad kim shym la treh ban dem ban mane ïa kane ka blei. Ki la khyndiat ïa la ka jong ka mynsiem. Wat la u syiem Nebukhadnessar u la byrngem ban bret sha kane ka lawar ding. Kim shym la sheptieng, kim shym la salia ban duh noh ïa la ka jong ka jingim. Ki la khyndiat na bynta U Blei ba kin sakhi beit ïa une U Blei uba ma ki shakri, u long U Blei uba shisha, uba lah ban pyllait ïa ki. Bad ki la ïeng, bad ki da ong ruh ïa kine ki kyntien ïa une u syiem, ong, u Shadrak, u Meshak bad u Abednego ki la ïathuh bad ki la ong ha u syiem, ko syiem, ngim donkam ban jubab ïa me. Ki la ong, ko syiem, ngim donkam ban jubab ïa me ha kane ka sngi. La U Blei pyllait, un pyllait ïa ngi, hynrei ngi ngeit ba U Blei un pyllait ïa ngi na kane ka lawar ding. Kine ki don kata ka jingïeit skhem bad kata ka jingkren jong kine ki lai ngut ki samla ka la pynbitar ïa u syiem. Ba u syiem la pynrhem ïa kine ka ding haduh hynñiew shah, ka ong ka ktien ka jong U Blei. Ha ka dkhot kaba 4 u dien ba ki la bret. Haba la bret, kim shym la mynsaw ei ei. Bad la ïohi ba man saw ngut, la ïohi uwei uba long u Khun jong U Blei, uwei u Trai ki trai, u Syiem ki syiem, u Jisu. Namar u la long ryngkat bad ki, namar ba ki la kheiñdur na bynta U Blei, ban witness ïa U Blei ha kane ka ri jong ki nongwei. Ba kin ïoh tip ba une U Blei ba ma ki ki shi kali u dei U Blei ba im, u dei U Blei ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. U dei U Blei ba la pynlong ïa kiei kiei jong ka pyrthei. U dei U Blei ba la thaw ïa u briew. Kin ïoh ban tip. Kine kim shym la sheptieng. Bad hadien ba u syiem Nebuchadnezzar u la ïohi, u la ong to mih noh, bad hadien ba ki la mih, khlem sma jingingkhong ki jaiñ ki sopti jong ki. Ym don jingmynsaw ei ei ha ka met jong ki. Hangne une u syiem u ïohi ïa kata ka jingkhraw. Kine ki dei kita ki samla kiba la kheiñdur na bynta U Blei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong na kane kajuh ka kitab jong u Daniel lynnong ba 6, ha kaba u syiem Darius u la pynmih ba kine ki myntri ki la pynmih ïa kane, kum ym dei ban duwai pat ïa kiwei ki blei, hynrei u Daniel hadien ba u la ïohsngew ïa kane ka jingsoi, um la sheptieng, u la kheiñdur ïa la ka jong ka jingim. U ïa duwai beit kumba ju duwai. Bad hadien ba ki la ïohi kine ki nongmutdui ba ki la wan ban mutdui ïa u Daniel, bad ki la pynrem ïa u Daniel. Bad ki da ong ruh ïa u syiem Darius, ki ong, men ym lah shuh ban pynkylla ïa kata kaba me la soi, ïa kata ka hukum. Phim lah shuh ban pynkylla kata. Bad u Daniel um shym la sheptieng, bad u Daniel u la duwai. Bad hadien ba la duwai, la bret ïa u sha ki krem ki sing, hynrei ki sing kim shym la mynsaw. Bad u angel jong U Blei u la wan ban khang noh ïa ki shyntur jong ki sing. Bad U Blei u la long ryngkat halor u Daniel, namar u la shim sngewbha ïa u Daniel. Bad u Daniel um sheptieng ïa ki sing. Bad u la kheiñdur ïa la ka jong ka jingim bad witness ïa U Blei ha ka ri jong ki nongwei. Bad hangne une u syiem Darius u sa sngewthuh ba U Blei jong u Daniel uba shakri u dei U Blei uba khraw, u dei U Blei uba don bor. Lehse ma nga ma phi ngi la ïeng ïa ka ban ïalap. Phim nud, ki don kiba pynthut ba pynwit ïa phi. Ki don kiba pynkhang lad ïa phi. Kiba long kum ki radbah ne ki Goliath, kiba pynwit ïa phi, kiba khang lynti ïa phi ba phim nud ban kheiñdur ïa la ka jong ka jingim ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai Jisu sha ki briew kiba pat ïohsngew, sha ki briew kiba pat pdiang ïa U Trai Jisu. Phi la shu sahkut hajuh. Hynrei nga ngeit kane ka khubor kaba phi ïohsngew ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Phi, U Blei u la khot ïa u Isaïah. Bad U Blei u la ong, ïano ngan khot? U Isaïah u ong, to khot ïa nga, A Trai, nga don hangne. Bad u Isaïah u la kheiñdur ïa la ka jong ka jingim na bynta U Blei. Bad u Isaïah u la ïathuh shibun ka jingïathuhlypa jong u uba sa kha ïa U Jisu Khrist. Bad u dei une uba ïathuh shaphang ka jingkha jong ïa U Trai Jisu, U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, U Nongpynim, U Nongsiewspah. Bad u Isaïah ruh u la ïap na bynta U Blei, ka ong ka ktien ka jong U Blei. Bad U Blei ruh u ong ha ki kitab jong u Jeremiah ha ka lynnong kaba nyngkong, ha kaba U Blei u ong ïa u Jeremiah, naduh kaba nga pat pynlong ïa me, naduh ka kpoh ka kmie la dep ithuh ïa me. Me long nongïathuhlypa jong nga, me long briew jong nga. Bad u Daniel ruh haba u ïeng ban sakhi ïa U Blei, U Blei u don ryngkat. Haba u Jeremiah ruh u ïeng ban sakhi ïa U Blei, U Blei u don ryngkat. Haba u Isaïah u don, u sakhi ïa U Blei, U Blei u don ryngkat. Phi, u Jeremiah ruh u ïap na bynta U Blei, ba u la long la kloi ban kheiñdur ïa la ka jong ka mynsiem na bynta U Blei. Haba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba pynlong ïa u Petros ba un len noh ïa U Jisu, namar um shym pat la pyndap ïa u na u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U dang sheptieng, um pat nud ban kheiñdur. Hynrei ka Baibl ka ong hadien ba U Jisu u la kiew sha bneng, katba ki dang ïa duwai ha ka kamra bneng, la pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid. Bad u Petros u la ïalap da ki jingshlur, u la kheiñdur ïa la ka jong ka mynsiem, um sheptieng shuh. Bad 3000 ki la phai sha U Trai ban pdiang U Trai Jisu Nongpynim. Bad ha ka lynnong kaba 5 jong Ki Kam Apostol, ha kaba ki la maham ïa u Petros ba um dei ban ïalam shaphang U Jisu sha ki briew, um dei ban hikai ïa ki briew shaphang U Jisu Nongpynim. Ki la khang pyrshah. Hynrei u Petros u la ong ïa kine ki kyntien, um sheptieng, u la khynduh ïa la ka jong ka mynsiem nangta U Trai Jisu. U la ong ïa kine ki kyntien, te u Petros bad ki apostol ki la ïathuh bad ki la ong, ngi dei ban kohnguh ïa U Blei khamtam ban ïa ki briew. Hangne Petros u ong ngi dei ban kohnguh ïa U Blei khamtam ban ïa ki briew. U Petros u la khynduh ïa la ka jong ka jingim. Phi, balei u Petros u ong nga kham kohnguh ïa U Blei ban ïa ki briew? Hooid, kam dei kaba bakla ïa ngi ba ngin kohnguh ïa ki nongïalam jong ka pyrthei, ki nongsynshar jong ka pyrthei, lane ki nongïalam ha ka balang. Ngi dei ban kohnguh ïa ki. Hynrei ïa kaba ngin pynbna ïa ka jingpynim ïa ki briew ka long kaba donkam ba kin ïoh tip. Ngi dei ban long la kloi ban khynduh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta U Blei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha Kam Apostol, ha kaba U Blei u la khot ïa u Saul ba un long u apostol jong U Blei, ba U Trai Jisu u la ïashem ïa u ha Damaskos. Katba u Saul u thmu ban wan ban pynïap, ban pynshitom ïa ki ba la pdiang U Trai Jisu. Hadien ba u Saul u la ïashem ïa U Trai Jisu u Nongpynim, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u la ïalap da ka jingshitrhem hapoh Jerusalem. Haduh ba kine ki nongpyrshah ïa u Saul ki la ap mynsngi bad mynmiet ban ïoh ban pynïap. U Saul um shym sheptieng, u la khynduh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta U Trai Jisu. Bad ki synran ki jong U Trai Jisu ki la pyllait im ïa u Saul. Haba U Blei u la khot ïa u Saul ban trei sha ka kam ka jong U Blei. Ba u Saul u ïap na ka bynta U Trai Jisu, u la khynduh ïa la ka jong ka mynsiem na ka bynta U Trai. Ki synran jong U Jisu baroh ki la khynduh ïa la ka jong ka mynsiem, ïa la ka jong ka jingim na ka bynta U Jisu Khrist u Nongpynim, u Nongsngewsynang. Ban ïalap ïa ka khubor kaba bha, ban ïalap ïa ka gospel, ban hikai katkum ka ktien jong U Blei, ba ki briew kin im katkum ka ktien ka jong U Blei, ki briew kin ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei. Hangne phin shem ba phi pule na ka ktien ka jong U Blei, na ki Kam Apostol ha ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 37. Haduh ba ki la thait bishar ïa u Paul, naduh ka dkhot kaba 27 ter ter haduh kaba 37. Haba u Paul um sheptieng, u la khynduh na ka bynta U Trai Jisu. Um sheptieng ïa kita ki briew kiba mudui ïa u, kiba khanglad ïa u, ba um dei shuh ban ïalap. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha kaba u Paul bad u Silas haba ki ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka khubor ka jong U Blei, bad ki la kem, bad ki la set byndi ïa ki, bad kim shym la sheptieng haba la wat la set byndi ïa ki. Hynrei haba ki ïamane ban ïaroh ban pyndon burom ïa U Blei ha ka ïing byndi, ka ïing byndi ka khih. Phi, kine ki la khynduh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta U Trai Jisu, u Paul bad u Silas, ban ïeng ban ïalap ïa ka khubor kaba bha. Ki la shah pynshitom na ka bynta U Trai Jisu. Ki la shah pynshitom namar ba ki la trei ïa ka kam ka jong U Blei. To ai ba ka dohnud jong nga jong phi ngin long ki khun jong U Blei kiba long la kloi ban khynduh noh ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka mynsiem na ka bynta U Blei u Nongpynim, u Nongsngewsih jong nga jong phi. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong, uno uno uba duh noh ïa la ka jong ka mynsiem, ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka kyrteng ka jong nga, na ka bynta jong nga, un shem pat ïa ka. Hynrei uta u bym shym la treh ban duh noh ïa la ka jong ka mynsiem, un ym shem pat ïa ka. Kata ka long ka ktien kaba U Trai Jisu u kren. Nga sngew ïa kine ki sngi, hooid, ki mih ki briew ki jong U Blei kiba la khynduh ïa la ka jong ka jingim. Ki mih ki pastor, ki evangelist, ki missionary, kiba trei ïa ka kam ka jong U Blei, kiba la ïap na ka bynta U Khrist Jisu, kiba la ïap na ka bynta ka gospel ka jong U Trai Jisu. To ai ba nga ma phi kum ki khun jong U Blei ngin ïa duwai, ngin ïa kyrshan ïa ki. Bunsien ma phi la trei ïa ka kam ka jong U Blei. Phim nud ban ïeng, phim nud ban ïaid shakhmat. Hynrei nga ngeit phi ïohsngew ïa kine ki ktien jong U Blei. Ïaid shakhmat, U Trai Jisu u long ryngkat lem bad phi ban syndah ïa phi, un kyrshan bor, un ai bor ïa phi. Phin nud ban leh ei ei, phin nud ban ïeng ban ïalap kum ha kane ka por. Ba ki briew ki donkam ïa ki jingpynim ka jong U Blei. Phin nud ban ïeng ban sakhi ïa ka khubor ka jong U Blei. Nga ngeit kane ka khubor jong kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren kane ka por ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Nga ngeit U Blei u kyrkhu ïa phi, ngan duwai na ka bynta jong phi. U Blei un ai bor, U Blei un pynshait bor ïa phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi. A Blei jong nga, nga wan shisien pat Trai ban duwai na ka bynta jong ki. Trai nga sngewnguh Trai. Nga ïoh ban duwai na ka bynta jong ki, men ai bor ïa ki Trai, kin nud ban kheiñduh ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka mynsiem na ka bynta ka kam ka jong me, na ka bynta ka gospel ka jong me Trai. Pyndap ïa ki da ka mynsiem jong ka jingshlur, ai bor ban sleh ki lor ka dor ka dang ki Trai. Nga ngeit kane ka khubor ka long ka jingkyrkhu ïa ki Trai, A Blei Ba. Kin ym sheptieng ïa ki jingpynwit ki jingkhanglad Trai. Nga duwai kin tur shaphrang bad kin ïaid shakhmat Trai ïa kaban ïeng, ïa kaban witness ïa me Trai, ïa kaban phla ïa me. Nga ngeit kane ka khubor jong kane ka ktien ka jong U Blei kaba ki ïohsngew ka long ka jingkyrkhu. Nga duwai ai bor ban pynshait bor ïa ki, nga da duwai ïa ki ki jong me na ka bynta jong ki ha ka kyrteng Jisu u Bynsa Khun jong U Blei. Amen. Nga ngeit U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor kaba nga kren na ka bynta ka burom jong U Blei.